Te mynta ngan wanrah sha phi ka khana shaphang ki kam leh isynei jong une u khlur ïalehkai jong ka pyrthei, une u Lionel Messi. La ong une u Lionel Messi u la leit ïa kaban noh synñiang, ïa kaban leit ïa kaban ai jingïarap ïa kane ka ri Venezuela kaba mad hapdeng ka jingïaleh bad kaba mad hapdeng une u jumai uba la wan ïa kaban khih phalok ha kane ka ri. Bad la ong une u Messi uba dei uwei u khlur ïalehkai u la ïadon bynta lang ïa kaban leit ïa kaban ai jingïarap namar ba ki nongshong shnong hapoh kane ka ri ki donkam shibun bah ki jingïarap. Lada ngi phai naduh ka bam ka sa, lada ngi phai nadong sha dong, kane ka ri ka donkam lut nadong sha dong. Bad hooid ki don katto katne ruh ki player kum u Neymar ruh u la leit ïa kaban noh synñiang sha kane ka ri Venezuela kaba dei kawei ka ri kaba mad hapdeng une u jumai ha une u bnai uba mynta bad ha kane ka snem kaba mynta. Bad la ong u Messi u don ïa kata ka mynsiem ïa kaban leit ïa kaban ai noh ïa ka jingïarap ka jong u ha kane ka ri namar ba u ïohi ba ki donkam ïa kata ka jingïarap. Bad hooid une u Messi mynta u dang don hapdeng ka jingïakhun bad hapdeng ka jingïalehkai ha kane ka World Cup jong mynta u snem. Hynrei um shym la duh jingkyrmen lane um shym la don kano kano ka bynta, hynrei u kloi ïa kaban leit ïa kaban noh synñiang sha kane ka ri kaba donkam ïa ka jingïarap. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta, hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.